Sengop hang jim gan bar jingwai hispa pra pra iwei pra pra
Ini roh berpendon beroman lakapor. Ya kesakramen utama balong-balong. Kaburam haupa baraukun barau mensim bakoi. Baglalong ni kuminikong jumta barabor jinom lajinom. Amen. Ini roh berpendon beroman lakapor. Ya kesakramen utama balong-balong. Kaburam haupa baraukun barau mensim bakoi. Baglalong ni kuminikong jumta barabor jinom lajinom. Amen. Try Jesuwe. Agani gajan mit ngi aingu yami ngi songu yami. Bat ngi pendon berom yami. Na gabenta kajing baha kajing sebun gajong mi. Blai sibun Jesuwe. Blai sibun Jesu batiang tam. Blai sibun Jesuwe snai. Namar kajing I jomi, namar kajing isnei jomi, kepala penlong yami, ban omla tang ban pek, ya ke kebaja, kajing im jongi, Henry mepen I daki kam. Yesu be, bless you bon, Yesu be. Yero yami, Jesu be, ni pendon berom yami. Yero yami go Jesu, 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 Yero yami go Jesu. Sim sa kaway kajing ruay kan ut. Sur melung na kebenta kajing ai kajing kerku ke bau blai lo kerku yang I wei pai wei Semua phang chim kan barjing ruai ar spalai ar not lai Joy.
in cardio blay bầu nuan hà cái jing em jong ấy nuan hà cái độ nô jong ấy nuan hà cái man sem jong ấy in pen khre ya cái jing wan jong Giêsu hà cái độ nô jong ấy leng ba cái jing cơ khu leng ba cái jing ai ai in pen khu ya cái độ nô jong ấy ya cái tam cái dona cái light cái led hà cái jing em jong ấy ang ba enda uwan un shem ya cái độ nô jong ấy cái ba sngol cái ba khôi ba i cái ba ma wan Giêsu bi wan cái độ nô jong ấy wan Giêsu bi in rai to jin rai wan Giêsu an wan Giêsu wan wan Giêsu wan Giêsu wan Giêsu yo chính shai ba me wan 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 wan Giêsu wan wan Giêsu wan wan Giêsu wan wan Giêsu wan yo chính slur ba me wan yon chính slur ba me wan yo chính slur ba me wan yo chính slur ba me wan wan Giêsu wan wan Giêsu wan wan Giêsu wan wan Giêsu wan yo chính men ha ba me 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 wan wan Giêsu wan wan Giêsu
One Jesus, one Jesus, one. Đơn chương sụ. Đơn chương sụ ca ba mê one. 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 One Jesus, one. One Jesus, one. One Jesus, one. One Jesus, one. Boleh sibun Jisu be, melawan ra jing suk, melawan ra jing slur, melawan ra jing i, melawan ra jing kemen, melawan ra jing klein, haga jing im jing i. Abang ngi khot yami, mewan, pan pendap pen biang yangi. Pan pen pura ya kolong beriu kaman beriu ke jongi. Me pen khoi yangi, me pen kentang yangi. Me ai bor yangi, bangila banyale persya ya ki bor ki bakring yangi sya jing seniu. Jisu be ngi don kam yami. Jisu be ngi don kam yami. Jisu be ngi don kam yami. Jisu be one, Jisu be to one. Hagi ying ki sem ki jongi, hagi long ying ki long sem ki jongi. One, hagi kam ki jam jongi, hagi jing trei jing ta jongi ki bangi le man la kapor, hagi jing im jongi. Jisin ngin ken ut one Jisuan. Yero imegu Jisu, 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 Blai sibun gu Jisu, Blai sibun gu Jisu, Imane imegu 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 Jisu. In sngap jar. Ini keren baru belai, agak jeng im jengi. Ia thu hau belai,
Ia thu ha utrai jung yêu Jesu Christ. Ia thu ha man sim ba khoi. Nong pen tengen, nong pen shai, nong ai boy jung i. Au blei ukpa, ubaker ubada, ubala thau jung i. Au blei ukun, unong pen em jung i. Unong siu spa jung i. Unong pen lai loi, unong pen khoi, unong pen kentang. Pangini ajan. Badu blay nabam jugat. Aga jing jar jong ka mansim. Aga jing jar jong ka donut jongi. In kren. Yo blay. Gumbangi kren. Ya kiba ihit ba thoin jongi. In peliu lut. Ia ke jing kuslai. Ia ke jing leng a, ke jing pisa. Ke jing ting, ke jing sir. Ke jing ar tatin. Ke jing bom syai, ke jing mur jeng perkan. Ke jing bom syai, ke ban sim ya karai. But in caught you blay. Ba un weng no na ngi. Ye ke jing bisni ke jing pihun. Ke jing pom la ban map. Jing pom la ban ye rap lem. Ke jing pom la ban sngau lem. Ye ki ba don kam. Ke jing pom la ban pet ye ki wei. Dagi kmat jong jing sngau melong. Dagi kmat jong jing sngau senei. Lagi kemar jong jing e. Aga jing jar jong ka donut. Aga jing jar jong ka mansim. Aga jing jar jong ka jing mut jong berkat. Ngi ken mau. Igitu. Kibang itip. Bagi don kam. Ia ke jing yarap ke jong ublay. I don kam. Ia ke jing keta i ke jong ublay. Kiba pang, kiba sitom. Kiba duk, kiba kerdu. Kiba kendu jing e. Hagi babun kirukom. Kiba sya akan tai haki melang kesalang. Kibom don jaga syong jaga sa. Kiba syuya juwir. Ublay ulong ke jakari. Ublay ulong ke jengkermen. Ublay ulong ke jengi. Ublay ulong ke jakasa. Daga jing ngay, daga jing shanya, daga jing kermen. Tungin lum lang, daga jing duai, daga jing kerpad zongi. Hau blay, bau blay un penpura, daga jing bom bit bom biang ke zongi. Lengba kene daga jing duai, daga klan bor, daga utrai Jisu dalam dehi, ulahi kai ngi, bahaga ganu kupor, bapi syam jing Pisem jeng jenjar pai show blay. Tit ya kita dong skor ke jong blay. Mau blay un sa ai. Ya ka bam ka di ka kup ke sem. Ha ka jeng im jongi. Uk pa jongi. Uba ha beneng. Kan long ka bakhoy ka kerteng jongi. Kan wan ka hima jongi. Kan long ka mon jongi. Ha ka kandau kumba hapening. Wa yangi menta ka jing bam jungi ka ba ala ka si. Toma yangi akiring kang jungi. Kumbangi rung ima yangi bale sniu yangi. Warwat yalam yangi jing jing pensyon. Henrei du pelai yangi na ka ba sniu.
Kena barjing ruai sispa nyopo kendai. Kesap kremen bapela mela buah pedeng jongi ya kejing kermau jong kejing syasi tom jong mi tuyara pingi ban burom ya kemet kesnam jong mi nang bangin yo berobo re giso jong kejing sius pa meu ba imer basen syar junam laju nom ngin pan ya kejeng kerku jong blai pun kerku yang i kerku ya ki yang kisam kejong i Buram hukpa berukun beramun sim bakui Kumbak lalu kau menikah mencium mencapai berabot. Amin.
Sungguh pangan cium kan barjing wai, lai spa lai pun riu, lai hen riu. Kerteng upa berukun beraman sim bakoi. Amen. Kajingai jong utrai jong Yesus Kristus kajingai jong ublay. Lembar selong jong man sim bakoi kendon ringkat bat pi baro. Ringkat bat pilu. Man men ko para tungi kubur bangilong kinong pop. Kenang bangilong ibalakre man leniam ya kajing maya bakoi. Yami lapha ban pen ko yaki basngo si nadu kernut ko trai to isnei Meu balawan ban khot yaki nong pop ko Kristo isnei Meu basong hakamon jong pa mania sai nagabanta jongi ko trai to isnei Lei badon bor bro ni isnei yangi manalama pigi pop jongi unia lam yangi sha gajing embam jukon Amen. Tungin ya duai Pange hagane ke janmit ni duai na ke bentak jinja tha ke mensim jong iba doni donai wan rap lang nong trau bai la klat menta no menta sitayo bai nio ya kata ke jing sup meneng bam jukon duai na ke bentak ke jing don kam jong ngi wei pai wei mau blay jong jing snei un penbit penbiang ha jing im jongi o blay meu ba leng ba ka jing kha khun bala kar khu jong ga thei suti ba khoi mem sem la sha ban ba en pen ngat ya ka do jong u khun jomi ha ka jing bi shar pen rem ya u ben reu to ai ngi kar pa ba yangi Yaki ba la penrung sya kani kajing thau bathamai en pelai na kajing tengit barim jong kapom tau trai jong eu Yesus Kristus khun jomi uba emar wasan sya rengkat batni ha kajing along the way jong umen sim bakhoi u blai junam la junam Amen. Kajing pule na kashiti banang kong Yohanes bakuat. Ku ba tungin ya iway pat. Naba kajing kalong na ublay. Badi utaw bala lakha na ublay. Bad uito ya ublay. Utaw bam itu ya ublay. Naba ublay ulong kajing Hakane lapan pau ya kajing jublay hapedeng jongi. Bau blay ulapha ya lau khun bamarwe sya kaperthei. Khnang bangin dup laj im. Hakane don kajing om bangi la mangi yau blay.
Henry mau ken ula jangi bat ula pha ialau khun ban long ka jing siu kuna na ka banta ki pop chungi kaktin jong utrai is ngau ngu yau blei kasam ka jubab chung phi ka long barok ki jaj ban riu hasatla prathei kindem ngon khmat jong me ko trai baro ki jaj bin riu hasla prathei kindem ngon hakmat jong me ko trai ublei to ayala ka bor bishar jong me haus em bat hau khon us em ya ka hok jong me ba un bishar ya upat jong me da ka hok bat ya ki baduk jong me da ka rai ba hok ka jubab baro ki jaj bin riu hasla prathei kindem ngon hakmat jong me ko trai to kilumba kinwan lam jing suk ya ki breu bat kilomret da ka hok tu unia dai ya ki baduk hapdeng pajba un pen em ya ki khon jong ki bakerdo kajuba baro ki jaj bin riu hasla prathei kindem ngon hakmat jong me ko trai hakisngi jong u ka hok kan roi bat ka jing suk bakrau hadu bau benai un ngen un sensyar nadu kaduriau hadu kaduriau nadu kawa hadu bakut ke perthei kajuba baro ki jaj bin riu hasla prathei kindem ngon hakmat jong me ko trai Utrai ula pha ya nga ban ya lap ya khubor ba bha ha ki baduk ban pan bana ya ka jing lai lot ya ki koi di Utrai don ringkat bat phi ringkat bat phiru jing pule na gospel bakhoit kat kum u Marcos kaburam hame ko trai agata go por bau Jisu lahir na kaling ulio I yo paj ba babun bat ulas ngau sen ei yaki namar kila long kum kilang brod ki bom don nong sharai mat ulas dang ban hikai ia ki bun ki ei abagas ngi kelas dang ban no isan ran jong u kilayawan sya u bat kilaong kani kalong gajaka makenja mat menta ka poru kalapalat to pha no ia ki bakin le sya ki nong ba bat ki nong red ba markhab ban thid jin ba melade Henry ula jubab yaki phi ken IAA bakin bam te ula ong hau te kila ong hau hatu ngilek ban thid arspa janar ukpu bat ai haki ban bam bat ula ong haki kat no tili ki kpu phi don khi lek pe haba kila tip kila ong san tili ki kpu bat ar tili ki do kha e ula pha ya ki baro ban shong len nong hau plang bajerngam kumta kila shong ha ki ken hun shispa bat arp bat san po bat haba ula shim ya ki santali ki kpu bat artali ki dokha ula khmit shabneng bat ula kerku bat ula kedia
yaki kupu parlo ai yaki hagi senran ban sam hagi pajba bat ula samru ya kita ki arteli ki dokha haki baro kila bam bat kila kedang bat kila lum khat ar shang ki leng khot leng khai ki batam na ki kupu bat ki dokha itu ki balaya bam ya kita ki kupu kila long san hajar ngut ki rangba the gospel who try Ajia royam iku Chris play ulong kajing ong uyanes hagasiti kajong ladang ya iwei pan kajing kawan nau blay bat kajing kalong blay padyauta ubalakha nau blay ki itu yau blay uta ubom umlong ujong blay kini kidei ki kentin kiba uyanes pun kan mau yang ba ngini ya iwei pan namar kajing kate song kajing ka penne ban kajing ka klet lot ya baro kijing duna kijing dom kijing bitar kajing bom ya so thu jing mut bat kumta ter paraba don kajing don kajing ma paraba don kajing ma don kajing kini arteli ngimla ban penya khlat ya kajing bat ya kajing ma yu kini tin kajong ublei ka bamanta kasngi namar ba ublei ulong kajing umla tang ban shu ya ki breu na jingai ba lane ban perkhat hoj upolus apostol wang man lakapor habang akan mau ya pi ngaduai naga benta jong pi Henry ublay ka gospel niyo upen pau ya kata kajing kata kabangi ong ka compassion with passion kajing ngausen bat kajing Tegumta umla ban supet ya kibreu haba kilawan bor ya ban sengap ya kajing hikai jong kumta ulale ya ka kampala hagaba mengi kum kibreu ngimla man mudur ngimla ban perkhat ya ka bor ka jong ublei ka bau pun kala ya kini ki dokha ki batang khendiat bat ya kini ki kupu ki batang khendiat ban ai bam ya ki san hajar ngut ki badai tang kirang ba sem lakhen ya ki kenthei ya ki khenlung kumta aga jing jong ru ublei wi kai ngi habangi don ka jing haba ka don ka jing ngimla ban supet henrei ka jing sngosen kawan para ba ka jing sngosen kawan ngimla ban su sngosen na sa jingai ngihaban le na ga banta gitu kibadon kam ya kajing yarap kibadon kam ya ka bam kedi kibadon kam ya ka kop kasem ngi pen daki kam kumbang yo kumno jisu menta kasngi menta ka janmit agane jing puli ula pen daki kam ban pen roy ye gitu ki kpu ban pen roy ye gitu ki dokha ai bagani ka tin jong blai ka pen kan mau yang ni ba ublei ula hengi ya kajing ublei ula hengi ya kajing map ublei ula hengi ya kajing snolem ngi don kam namar kata ban pen pau ya kini kajing ka ba ublei ula ya kajing jongi Sngau phang chim kan bar jingwai lai spa nhiều sao lai nhiều sao
tuai ko para bajing kenya junga bajong pi kalong bapriang hun hau blei upa badon bor baro Utrai yang kejingkinya nanti jumpi, naga bentang kejingkiro keburom kegerdeng cumu, kejing mentoi yang pada kapalan berkucu baro kowe. Ko priang naga basubun ko trai ngi kerpan, ya kejing terwai jong kipai jumi, maya kata kaba ngi kipla, naga kejingnya baru blei, kinyo ha ki sakramen baken japaneng. Dau Kristu trai jongi. Amen. Utrai undon ringkat berpi. Ringkat berpi. Oken tiu yanaki dono. Ikan tiu yaki shau trai. Ong nai ngu yau trai ublei jongi. Asyong hok berkede. Asisya kalong kemasyong hok berkebadai. Kadai ti jongi berjing penem yangi. Aman la kapor berjaka banai ngu yami. Oken rat kok pa makhui ko blei badan bor bad bam jukun. Lengbau trai jungi Yesus Kristus namar menta melapan pau ya kecing maya jong kecing pen em jongi hau Kristus balong kecing syai jong kejat ben riu bat enda haba ulapau ha kecing long bayap jongi melapan themai yangi da kaburom jong kecing yap jongu Bat kumta rengkat bat ki angel bat ki ar khangel ki khets im bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jang ka beneng ngi ruai ki jing ruai ro yami kat ba klem sange ngi pen bana Shisha melong bakuj batrai katamei jonge jing kuj baro. Mar katang ikarpan yami to open kuj ngentang yakini jing terwa jongi. Nagwa pai omen sim jome kum ko umjer halo jongki. Makin duk lalong yangi kamet nagasnam jutrai jonge u Yesus Kristus. Aga por bladi noi u berlagamon sngau bah. Ula priang yang jing sya sitom. Ula sim yo pu mereka aingu yami. Ula kedia ya u marlai lagi sanran u on. To sim batobam na kene pi baro. Naman kane kalong kamet jonga. Ya kaban IT na kamenta jong pi. Aga jo karukom dala ya ba mula sim yo kuri pada kebai ngu biang yami ula ya ka halagi sanran u on to sim batu di nagani pi baro margani kalong kuri jong kasnam jonga jong jutang mathamai bad bam jukun ya keban penmi na kebenta jong pi bana kebenta ki babun ya keban ma bi ki pom to le igani ban ken mau yanga Kajing maya jong kajing ye Katasin bagi bam yoni ukpu bani di nagani kakuri Ni benai kejam jome kontrai Tatadu babanwan Namar katangi kibapen benta ya kejia batimi panjungu
Gitarwa mi ko tra yu pu ke jing em ne khuri jong ke jing panem. Gidai ngu ai dem nama blan yeu ngi ke papet ban yang kemar jumi bad ban syakri yami. Ta ke bas ngurir ngi kerpat yami. Ngi ke bayo benta ke met ke snam kres. Ngilong ke balap penia teli ke wei da umen sim bakoi. Bukan mau ke tra ke balang jumi ke balap yang sna ke pertai. Waktu penjana ya ke jing e. Ringkat baru Francis ukpa bakoi jungi. U Victor lingdo u shop jungi bad baro ki lingdo. Bukan mau lemro yakin men ki para shenrang bagen thai. Ki balayo thia bakan men ki jing mi pan. Badia baro ki blak khat no jing snei jumi to priang yaki sa jing shai ka kemar jumi. To snei ngi baro ngi kerpat yami. Nang ba ringkat berkamaria thai suti bakho jakmi jong ublai. U Joseph bakho joko rim jongka. Ki apostol bakho baro ki rukoi. Balapan sobha yame pateng la pateng. Ini belong ki pepit manyo bentalem ha gajing iam bam jukun. Manyo ro pendon burom yame ro kun jomi u Jesu Kristus. La u lembadu batau. Kan long ame ublay upa bedon bo. Ha gajing along ka way jong u men sim baku. Maro ka burom bergajing yero. Junom la junom. Amen. Umbala hukum ingi daun nong penim. Mat kumala hikai ingi nektin belai ingi nod bano. Upa jangi upamen. Kanlong kabakui kaketeng jongli. Kanwan kani majomi, kanong kamon jomi, agak kendel kumbahapeng, tuaya ingin cari jibang jomi, kabalan kasih, ajomah yang Kirengkang jongi kumbangi rungi mam yagi layasiu yangi banwaya lamyayi syaka jingenshon enrei tupelayangi Go pelajing inge kerpan ko try ne jing sniu baro. Aga jing sebon jame to ai jing su di san gi sngi jungi. Nang bar jing rab jing snei jo mengen laj baro pon na kapop. Bangin yo ji ada na jing jenjar baro. Kat bang ing ab kmena ti jing kerman baku. Bajiwan par jo na penem jungi o Jesu Christ. Namar kajong nikalong karima Kajong ikapurat kapurong Junom la junom Putrai Jesu Christ me belong ki apostol jame ka jing suk ngai happy Kajing suk jong nga ai happy Wat pe jing pop jungi re jing e jong balang jumi. Ada jing spoon jumi tu ay kaya jing sup nakali ka way kat kum kamon jumi. Mami uba ima basan syar junom la junom. Amen. Ka jing sup yung utray kandon barabor ringkad bat pi. Ringkad bat piru. Ngeterway kada ka jing sup iway ha iway pan ka jing sup bat pi. Kukun lang rot sumublay, mi bakit no ikipop sumapatay, tus ngaw sanay yangi. Kukun lang rot sumublay, mi bakit no ikipop sumapatay, tus ngaw sanay yangi. Kukun lang rot sumublay, mi bakit no ikipop sumapatay, to ay sasuk yangi. Akmi ukun lang rot sumublay, Akmi belakit no, yagi pop jong kaparatai. Suk itu,
ya ki balak khot si gajing khawai jo khun lang ron ku kan rat ngam long ba sham hok ba man wan rung apo king chunga Hei shuang tang kaktin berkamen siam chunga kan sakya hi Sim masla lai bupra Ka komunion mensim Ku Jisu chunga Ngangai skem mamidon teli Ha ka sakramen makui tam kaduan Ngai yemi nalor kiye baro Bat ngatrang mamanwan hapo ka mensim chunga Namar pamanca kumni Ngamla kan priang yemi Ha ka sakramen bakui Tuan hapo kadanu chunga ha kacilong mensim ngapiam yami hala kadanu bat ngapenyeso eladi banmi watsha bangan kelatshu nami Tungin ya tuai Ku belai meu bakta yangi Da kecing yo benta jungi Haga sakramen jungi Igerpan Topen tray kam ya kabor jongka Hagi do nur jungi Knang ba Lengba kani gajin ai snow ba En penlong yangi kibabet ban priang Ya gajing ai Snow ba jungi Gau Chris utrai jungi Amen Trai udan ringkat berpi ringkat berhirum Nei badon bor baron kerkuy pi Upa berukun baromen sim bakoy Amen Etsuk ban ijut ban sakri hok yo trai Isnungu yang play